sa Syiem pat na kaliang jong hi Good News TV ni ai U Blei ha ka kyrteng ka jong nong penim jong i U Jisu Khrist ngalang Syiem bat hi ha ni ka tayo ka daw ka long bay pastor ye banging la book na ka benta banya lam ye gini devotion ha ni ka tayo imdan na preng jong ka met ka bakot ka bakya bat ngan Syiem ye gani ka benta ha ka ban yalam ye gini jingpuson ke lyngkot lingba jong ka ni ka tayo. But nabang berkat ia gani tayo namar hagani siu trying into Syiem ya ke World Sunday School Anniversary Day kumta ngala berkat ya ke pang ya ke bangine krending ba jong gani tayo but kata ka long halor jong ke bor jong Ka Ktien ke jong Blei lani the power of God's word but kata ka long ke pang ya ke bangine pusan lingba jong gani tayo syapang ke bor jong Ka Ktien ke jong Blei. But kumta ka jingpuson lyngkot ha kani ka step le halor jong kani ka pang ka bor jong Ka Ktien ka jong Blei ka long ya ka bangila ban Syiem na ka jingrai Salm ka ba shispa kat kandai ka rekot ka ba katway ki kintien ki ba ong kumni Salm shispa kat kandai ka rekot ka ba katway ngala rikop ya Ka Ktien jong me halaka dot nut khnang banganom le pop ya me ngalari khnang ya ngalari kop ya Ka Ktien jong me halaka do nut khnang banganom le pop ya me la ya thu shapang u Charles Spurgeon u belong way na kinong yalam ki ba crow u ong ya kini ki Ktien uang when asked what is more important, prayer or reading the Bible. I ask, what is more important, breathing in or breathing out? Wang habakali ka ay ka bakamdan kam, ka jingduay ni ka bapuli ya Ka Ktien ka jong Blei. Nga kali ka ay ka bakdan kam, ka ba ring mynsiem ni ka ba pinhyar mynsiem. Lingba kini ki Ktien ni sngewbha ba ka jingduay bat ka jingpuli ya Ka Ktien ka jong Blei. Kilong ki Bidonbok na kabenta bangin ha ka jingim ka ba kynja mynsiem. Kumba ka ba ring bat ka ba pinhyar mynsiem ka don kam na kabenta ka jingim ha ka ni ka met. Kumtaru ka jingduay bat ka jingpuli ya Ka Ktien ka jong Blei kilong ki Bidonbok na kabenta ka jingim ka ba kynja mynsiem. Habang ipuli ya Ka Ktien ka jong Blei kadon haka ya ka bor ban penkud ya ka jingim ka jonga bat ka jongpi. U David u kali ya ka jingkali haka sam ka ba shispa kat kandai haka rekot ka ba kandai u ong ya ka ki Ktien. Uang da kumno u samla un penkud ya la kalenti. Da kumno u samla un penkud ya la kalenti. But ula airu ya ka jubab haga ni ka ju i ka sam ka ba shispa kat kandai haga kot ka ba kandai uong da ka ba le sumar kat ba kum Ka Ktien ka jong me da ka ba le sumar kat ba kum Ka Ktien ka jong me u David u sngewbha biang biang ba ka ba la ban pen ku ya u ha ba long tingit na ka ta ka pop ya ka ba le aga jingim ka jong u ka dei tang da Ka Ktien ka jong Blei. Ka Ktien ka jong Blei ka rang ka bor ban pen kut yangi namar kala ban ya da yangi na ka bale pop persya yo Blei. Kata ka ni ka ba David uong ha ka ni ka sam ka ba shispa kat kandai ha ka kot ka ba katway uong ya ka ni ki Ktien ngala rikop ya Ka Ktien jong me hala ka do nut khnang banganom le pop ya me. Ka ba mut habang ri ya Ka Ktien ka jong Blei ha ka do nut lani habang bu ya Ka Ktien ka jong Blei ha ka do nut ka jongi Ka Ktien ka jong Blei kan khang yangi Ka Ktien ka jong Blei kan iarap yangi bangi ngenom le pop persya yo Blei u David uang ngala rikop ya Ka Ktien jong me ha ka do nut khnang banganom le pop yami habang rikop ya Ka Ktien ka jong Blei ha ka do nut ka jongi kan iarap yangi banginom le pop persya yo Blei lani kan iarap yangi bangin kinriak na ka pop ha ka jingim ka jongi
u DL modi u belong uwei na kinong yalap kiba kraw u ong ya kini ki Kentien ma yang angan bo kumba kalong ha Ka Ktien nong wei. Uang the Bible will keep you away from sin, or sin will keep you away from the Bible. Ka Bible kalak ban penjengayangi na kapop. Lani kapop kan penjengayangi na ka Bible. Kani kapan kan mau yangi. Bangi day ban yai minat. Ban puli ya Ka Ktien ka jong Blei. Namar kan penkut ya ka jingim jong a jong pi. Bat kan penjengai yangi na kapop. Ka jingjit ka day ka jong a jong pi. Larang idang jit ban im ka jingim ka babat kapop. Kata ka jingim ka babat kapop kan penjengaya gini Ka Ktien ka jong Blei. Henry larang ijit ya Ka Ktien ka jong Blei. Ngiyay puli ya ka ngiyay rikop ya Ka Ktien ka jong Blei. Katahay kan penjengaya ngi na ka jingim ka babat kapop. Tu Blei Un iarap un kershan bor yang ngaya pi. Bangiruk nginyo ya ka jing sngewbha ba Ka Ktien ka jong Blei ka rong ka bor. Ka bor ban penkut yangi ya ka jingim jong a jong pi ka bana kapop. Ngini pendem haga jing duai. Nyai ngu yami ablay na markani ka por ka pamalapinyo na ka banta jongi. Bat kerpang ku try be it ya gani ka step haga ba me malapinyo na ka banta jongi bat abangin yat ling ba ya gani ka sngi. Angin yat daga jing donkat ka jongi. Daga jing alam daga jing ri daga jing sumar ka jongi. Bat kam tam ku try rap ya nga bat yang ibangin sngewbha ya ka bor jo Ka Ktien ka jongi. Kabarang ka bor ban penkut yangi. Ban penkut yangi na ka pop ka jongi paro. Ban penkut yangi na ka jing bam hok ka jongi paro. Bat try rap yang bingila ban ri ya Ka Ktien ka jongi. Bang ngila ban rikop ya Ka Ktien ka jongi. Kena manginam lek pop persya ya mangi. Ay ngu yami hakin ka por. Na mangi tip ba malang U Blei U besngap U besngaw. U syashkor ya ka jing duai ka jongi. Na mangi nga pan ka kyrteng ka jongi. Try bat unong penim jongi U Jesus Christ belong juk menimenta. Bat syadu ki altabat ki bom jukut ru. Amen. Tu Blei Un kurku yangi. Ling bai ni jingpuson na Ka Ktien ka jong Blei. Na ka benta ka buram jong U. Amen.